ka step ka basuk ka komen ye pi ki parlok parajar saisin da la salam ngim ju ya kandu shu dan tagas ni dai at ka ba dai kan pi tangi dan arnut tangi inti Hai perlong de kumpa pila ju kersian nakapor saya kersian lem yangi bat saya dang ai gijing kersian jong pi gi bakampura buat langim la ban penmi video mentah ki por namar pangi dang bun kam ho ni seno kendong de pilas tu he de to saya share baik thar like baik thar buat nom le ran comment baik de ta sedang ayu ki buat lupat de namar ba mentakas ngi de gas ngi ba sumbenang tang ba toh Allah katar mo ngi kermen scam ba pi dan hapedeng ka met ka pokoi ka pakia dah kijing dari beli tracken ran pangi scam ba menta kisnam bala le pat kita yang bala le ura lari la sumare ni desa sisin nga ai play api ki khamtam ki nong kersian bi ai jingi wala kito ki badang kemai kan ka channel ru sumpa ai ki jing kersian jung pi khnang ba ni dang la ban ben mi ki video habai dei bat kan ka channel te menta ka sngi te namar ba ni dan snong teng masu pues snong la ya email ong ba habai bat ka ba sa pator tengah lai warlang padi kenum dang bai kenum idang busy mah idang pun samla te tau Allah katar waram sige namar bangi dan samla te kumnah mah dan ini kane kade galanti ke batang su siang thamai mentah ne bala depon kali kiai siang namar ba usurok ula thamai baik kibriu ki dan syaliti skin banyami banyali ram ini ate badang busy syah itu kami tentang cengai kamu tang cengai syah te ada kamu habyak hai habyak ina kata Une umpam pat dabon Une pat dabon Ini ada unong kawar ada pak kaira kejur Jadi katakan kebanyakan umum Bismillah ada dabon Kinong kendong kide kibriu ki basmat ki basting shisha dan step kila puai selengka halai irasi ibat hakti kia ot keba mit labat singi katno kajing kemen bat kajing pu samrki ni don selengka banyo banyarki rengkat bat ki perlok kentei bat senrang hakan kat ke siau kayarwai katno kajing subang Jat gigi ketia nang pernah kat banang sao dia pertai kasdang kore pandum banlang wud ngakre sayo dobran kum knangan su man lak tersau lak na kerdo sep badut kum nak tang yang agap sa kapeng kedang dik dak ngap insting ma kam man pendep yang len pai klentep chai chonga
ka jing shit ta ka sngi ka jing muja ka ju ka por ban wan ot ka ba tem nga pat nga dang hap li ra na tin po ka ka ba fresh ba ka ba mi na tin po khap lum ngan pen e fish bin ka ba ani chisin di te kalong ka ba dang palat itu ki rupa ki ye mo kita ni te jing nang kendong ta ka jing ya muja phi kham tam kay bam ja le sine sepo madan o madi le am ni kat na ka jing bang nele ka jing bang no so unu ko ba baik wow ish banyak nang nero la sngo kumba yo sim sakhau mam ito kata war lele mar bade kalenti bai chanele te ukuba ulong tek kum kaksir bai bai kite gi bri gu baya intena jerong jong kete ga kham ni wow ini muja phi kata ka ukuba ma the nong kendong is the best long angom na long ka jing im jong ki nong kendong ka pher ta kum ka jing im jong ki nong sor long kiwe te ka ngan ye thu phi khndiat ba ka ni ki nong kendong sane de tang mangi henry ki don sa kiwe ki jaka ngi don halala ka jong ka jing im mo halala ka jong ka jing rap jing riang te ngi sane te kam tam itu ki porliur da kre ka swaban thung yu neu ko ba mo ane ka jing ya muja da phi kam tam le la thung yu ko ba am la yo bania sum kti ya sum e ra ane ka jing ya muja ha to ka jing muja bat kan thai bat senrang bat temen bat sambla bat khlung bat khna bai nia thung ko ba ai tang ba ni don halala ka jong ka jing rap jing riang ni don hala ka jong ka jing im dane ngila bodong ni don halala ka jong ka nganong kumno ka jing kemen ka jing subhagen ma te pe isane sadin jonga daptang kuba sudah sane sakhamat jonga ro daptang kuba sudah dengan pen i phi menta ye ko ka bangali tong ka jing fresh ngala jan poi jan jong ni ko ngan pen i phi kalanti mo ani da phi pe kalanti te i kumba le rong sepo lai lum lai wa dengan pen i phi ma man ta kalanti bangan yai ani ka jing yu te phi perlong ka jing thai kane kalanti ba yai ban le tong ne khtiling la bat hakti bai ngan pendap be shar hone ktili ani kane ko ni khot ka ban ayu kum ta o ban kha khlur sha te nani kan mi kan ko kane ka de ko ko papang bai perlu ani kidon bai test kidok ani bai wow kane kan ka da ngi pe dai long khoi phan dai da la di dai man la don ki khnyang ki ksan ki e sport ani kidon phiang tang ba kane ko ka bas pha bandi ken bai wow that is so
Kani ketika best. Like the best time. Ini sebab na persiang mat kendian na. Wat nam sai yu ra kendian. Nomor bala asyat pelat ka senbenang. De ni kene tamban pero la elong yu hat eh. Nomor ba ni la astu ibaka bang dai kene ko yang persiang sai cuma kini kan kita ki umpok liu mah kini kita ki umpok liu kan bangun tangan sai kemat cuma ni kajing long nyadong kum long pis ngau tang sukta e kan ko tang sukta e kan ko long la sngo ko ba wala ka met jungi ka khlugeru long la sngo pangat bhate ka met jungi namar ba kan ko te kabasya phi kan ko kabasya ke kiba rep shane kiba ya rep pentor kiba ra ke kiwan tong kiwan di lana ki sum ki sai kane ka namar ba kiba sa sine se pentor ke dei ba kitu kiba sa shnong ge menswa ta kiwan tong hin ane hagi juk kiba menswa hagi por kiba men handai gen ngayo ban ya kran kai bat ki me ye lane ban kiwe ki kiba kham buat kiba la kham temen ke men swale kikit ya ka kho tenang ta ha ito tadong sik i kien nane i wantong chaduk sana ani ka jing khlan phi gi bru men swa menta da ka perthe menta la kham sung ngatim ba menta le ka la kham sup ha ka ayu tengah tu meneng la dep sai khman temen tangan persiang di meneng ngam tip ba kiwan tong nang ne tip na e ki le tong ya ka tu ko mene ba ngi tris de sepo len kha te mentang ngam persiang di ya kan mo ta ni ane ka jing best la ki phi kwa ban man ya kene ki da sa ayu yang ngan ya lam phi te kane ko ngan sim ya kane ka khali jong ini khu tli nang tang persiang tong nang ta tu ngatong mak pi ko galong ka ba wow ibang bha bandi de pe te mantangan persiang di ma ni ngalas ngau kita ki dekat men siapo ngalas ngau bala jan bilajan ma nomor ba kapja adu kata long aga kedin jingi yong kala lai tha bha ken ani kajing best pi kan ko kham tam ha ni ki por ba shit singi le am ani kajing best di kan kham tam ku menta ba shit singi iman ba de ba ki bre ki wantong be na ne ngas ngau ha ki tu por ba ngam patti bre ba kadon kan ko ne i ha por ba dan khna ken swa tengah ngali ngawan sana salengka tengah di kata ko di pun tengah di tang kendit ngas ngoga per pha kata ko bat sesenong bat sene saja karep mo te nama kendit tengah kali ini ke bibi kacing pang bandi kata ko kadon stesa kerem ada ngawan wak kayaknya kan ngalap kadon ni ngasum tu kopor ngasum kumbala jan yap nomor baka kriat pelan de ni maksud de siapi kanek kade ko ko best pa bagi neki ba tre bukta ki ba rep sana am ki wandi be kanek
อันนี้เป๊ะitu nga di khnit ngam ngodap syuk nga wan tong biang ngadi biang ani pajuyo kum kata ka mentang ngantong hai nei kifteli ngantong an tu lela dah satong nomor ba isbite god kum to gen ngitong kum to tetu tak kam to henap yang Pi unu siam best pang ni. Nga ngiyok kan ni ko nang ne tang nagadau badon gini ki kiding kising nanta kiwi sin ko ka ka bami nau mau ke nyam pitem nga ya thu ipi kalong ko ka ba fresh pha kalong ko ko ba fresh pha namar ba unu mau upni ka ka ba khui ka ba ayu te kane ka dei ko ka ba khui pha ke tamba pipi menta te pi jabo pha jada don dadi kuma pi te pi tredi su namar ba kala jabo pha kane ko te hang nai kin bei hang nai kin ka long ndri ka tu la don ki sla ding ta ki bahap ki ba ayu te kane kin bei kane ka kuisha ani ki dok bai ani kidon ani jingi khui ka jing bang bat ka thiang ro aju upar ni ko ani don ka luti sudah to sini wow ani imat ini ki bring sene ki sangkram phi pe ki mau ru bahe bite tikana be la dom ime ngana mar balat slam palat ni kali tong umro dadu meneman sibit la sha ai be tang na jing syong la selang la hap syong khop trai jong ukuba te phi perlong ngan lai na dengan pen i phi manta la jan dam steng singi la jan bom jahi takadaw nga wantong sene namar bala lut ko te cha ngini akan du sibit porba don ngai station langkha ngan pen ep ba ot ka ba bam cha ipang ba pitip am ka jur boy te phi tip bakalong ka popang ka bathiang long halu ta boro kila ya big ya ka jingsyat la nagi jingta ki jingta nong kendong ki ra sibat ngan pen ep ok ka jingta ka basyat email manam nam step ka bayong bahangar bat ki ai bat ka tu ka ne yong ani ka jing ipang fi perlong wow ngalat khan cha ai ngawan sisnong ngotang supus nang direct nga le shwa sha jan jong khu ja ngala pe khu cha jing ka tu la ka tu khu jing ta pe an lat khan cha la sum bi ka tu ka jing ta he ya ma ta am der bang akan kai phi ngai thu jing sisa hendai namar ba ka jing sisin hi ba kinong kendong la ne ki boy ki shat jingta em sisin ba phi bam te phin hun be jrat ta ta Kalian ser ketung. Kalian ser. Macam apa? Tak kesini lah ya.
tangi la ya kasni kala sam tengin lei phai no siyeng pe kat nang la ya dam ot tengin sia continue pat la shai ka ot ka ba kasni kala poi pai Asal kasih boleh sebelum perlok api-api ke video jadi dan saya akan dapat ke video karena siapa pidan brand kamet ke chat di jom tidak lupa kanya di garasi tak kamele perlong nilaya dam 4 dam dan sa ti mo tengiran dam masdang tiga sini kalau sem ni lei phai no siyeng te kat no ka jing muja kata ka ot ka bas ne sha po lengkha te tangum ta hi ngin sia kendu pat haka we ka video mo bye kublesibon